Ki nong yalam jong ka kanhun ki nong shet ja ha ki school sarkar jong jela ha ka jilang ka balalong ha ka la singu blai kata ha ka lai phoi tarik risau arajar arpuar kila shim ye garai ban penkela no ye kerteng jong ka kanhun na ka all jantia mid day meal worker union Meghalaya school welfare development association com helper sha ka poshan Meghalaya mid day meal worker com helper union daga jingtmu ban penklan ye kene kanhun jongki mandon tangkawi kanhun ki nong shet ja school bat ki nong yarab hapo ka jela baro kawai la ka de ha ka ban pet ya ka e ka khya jong ki nong trei ha ka lengi jaka jong ka jela ki te ki nong shet ja ha ki school ki long ba kene ka scheme ka long ba yarab hadu kata kata ki kena school ki bawan na ki long ying ki baduk bat kalai rab shibun om la ban lan ye kata Henry ha ba phai pat sa ki jing siu ye ki nong shet ja kala long ka ba is nei hi khaj bat kalalong ke jing bomla bania penbiang na kebenta ki nong shet ja bat ki nong yarab namar kumba kalong hi ke jing siu ke ba 1000 si banai na kebenta ki nong shet omla ban kersian ya ke jing don kam jong ga ying gasem jong ki nong shet jasngi bat ki nong yarab kataru ke betang sipo banai ha ke cisnam uba KL pariat ulong ru ba ke kenhun da gawe kesur kala pensngo se ka sarkar ba ka deban aino ya ka bha jong ki nong shet jasngi hapo sipo sngi hap khrai ki pla ta ki Hingga di sana ke nya bai siu jengi long tang lai pheu tingka ngin ai i khon ka dor bai siu jengi mana ka sing kaya rangkap pati jing ba masan tingka na kata kata ngala pen senang yang adu kata kata bai hap sim kya badi na mi ro da ka mun sim ka ba shlor kum kiri kin thai ban yang la ka jong ki jat ban rat deng khong ya ka ne ka kam bangin yo ya kata ka bai nong jong ka hok ka jongi ublei undam rekat ini baro kan kini kini demil kok barang ngamla banjar kerteng lene ngam itho ipi te idang kicing nyukya kabajur hadu kata kata bangin perkan bangin long kan kiru kan thei bangin shong haye ngesem te nimno bani madan nimno bentur sikma namari ham am kumbang sik ong ma haye ro kakan thei kum dai ban mi samadan deurang ba upadam kabor khatar bor ban ra ya ke ka bha kem ya ka song sok hala yeng latem na ba tunga anga ta alo angi ba ni te kham jo ja cham dak ko ba san mang me mang se le ka e ko da di tunga na nga anang ku chi aga na nga ha ta wa nga ga o ji sa je important ko nga aga na ha ba ya ka na ma ta do ba ki ba khai ba ta o je ba ka pa en da o aga na nga cham ba chi o nga ha MLA sak sop tok ka da o sak sop was pu mang ba sop was pu de ba chi o nga ha sak sa MLA de da o nam de aga na ha da ji July August September ni ba da song na ri phat na abo na da o wa rang ko na song man ge ya ga na nga aru mukham chi na song da o ya no da tu chak rumba ka ha ni gaman name ka tu china ne agade molmola aro ji ma to bare na ta ado re ba cham du chakram na kha sa tha e chakge na tu ne to ko ba ta o program nang ko ka ai ka chlo ba opre joni kin nong sha ja ko kim dai sho ya ba thabu yin lai ala ki cham ki ya dai sho ba thabu nama ki ta ta ka dai ki ya ki la sa ja no ki la yo thia ki la pre jo ki yo thia tang i we ba kim ko u ka ba kim yin ka khu ka ko u ble ka chu tu to ka ba to ba ya ni la kum chu de pa su ki la ki jo ki cham jo ki ram ka ba ki ba ki ba ko ki ba ki ta ki re ki jen khu dai chi bol Khalia la post ne bla dem ta ni karpani phi ba pen enhance na kaliang ka central government ru